UMP ka Kongres Natura Usaleng Esangma ha ka Henry Terik Unaitung ula pentikna ban simkia ban yekren bat ke sorkar pedeng na ka bantau ban penteri kam ya ka inerlang permit ILP bat ban penrung ya ka ketin khasi bat karo ha ka kernit bapra jong keriti sensyar jong keri India ngan bodin ya barok ki benta ki ba uba Winston H pala ula deb ban simti kum kanuksa ula deb ban kren ha ka bayadai bat ke ILP bat ban penrung ya ka ketin khasi bat karo ha ka kernit ke bapra ha po ka ying dorbar ong usaleng hadin basya pen ko burom ha ka jingyalang balapalong da ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC haba penpau halor ke jing don kam ban khi imbiang ya ka seng Kongres ha Meghalaya uni UMP ketura ulong ngin om ailat satia tang namar bangilerem hangni hari lum khasi nalor kata ulai thu luparu ba ka Kongres kan sayok biang ya ka borsen syar ha usnam arajar arpupra ulong ru kani kadai kesinjam ka benengkong bangin penpaidin bat pentikna ba ha usnam arajar arpupra ka Kongres kan sensyar ya ka sorkar bat ngatikna arspa persen nga pentikna ya ka kenhun jongi na Meghalaya Kongres ngin sa sensyar bat na ka Kongres bat on sadon UCM om tang ha Meghalaya wat ha ka national level ru kumju pin yoi ba ka Kongres kan sawan biang da ka jingbut pai ulong nalor kata ula penrap da ka boong balai ngilesya rem ha kani ke election ni haban pej biang bat perkhat biang bat ban pej biang ya ki ai ki benta ki ba ni don jingduna shu haba penpau ba ka jing sisa kala yarap ya uban job ya ka election parliamentary hatura usang ma ulong ka jing job jonga ha ka rohils kadai namar bangila persyang ban spell ya ke jing sisa bat kata ka jia hapo ka jela bat kari ngim sem la persyang ban thok ne ban ai ki jing kular lamler ha ki jing yalap ki jongi han re ngila shu persyang ban pen i sha briu kumno ngi sha thok kata ha ka liang ka pule puthi ka koi ka khia sapang ka jing in sapang ke imlang salang sapang ka dawai da shin sapang ka jing le thok ya ka khajna bat ka jing shalan tu sabar ka jela kumta kimi ki dei ki benta ki bangi persyang ban pen i sa ki briu bat ban ai ki ka jing sisa